I kurim jong i Bah Founder Strong Cajee, i Kong Sarlita Lyngdoh, lem bad ki khun ki la kyrpad ïa ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma ba kin shna ïa ka surok kaban na Mawtawar sha NEIGRIHMS ban pynsuk ïa ki paidbah kiba na kane ka thaiñ ban leit sha NEIGRIHMS, ha kaban leit wad jingsumar bad wat ban pyllait ruh ïa ka jingdon kali. I Kong Sarlita i ïathuh ba kane ka surok ka dei ba i Bah Founder Strong Cajee i la kwah bha ban ïoh shna na ka bynta ka jingsuk u paidbah, hynrei ka jingbym lah ban pyndep ïa kane ka kam ka dei ba i la rem noh ha ka election MLA. Kumta i Kong Sarlita i la kyrpad ïa ka sorkar jylla ba kan ïarap lem ban pynshna ïa kane ka surok kaba dei ka jingmyntoi jong kiba bun balang. I sahnud ka dei ka surok bypass kaban mih napoh Mawtawar ban poi shapoh NEIGRIHMS, kaba kane ka surok ruh ka long kaba donkam bha. Ka donkam bha namar ba na ka daw jong kane ka traffic jam ngi i shibun ki jingeh jong ki paidbah namar ki kali ki la bun. Te na ka liang jong nga, nga kyrpad kein ïa u Chief Minister lada long kaba lah ba in sngewbha ban pynsahnam sa ïa kane kawei ka surok ban buh biang kein, ban ai biang khnang ba ki paidbah ki lah ban lait na ka jingdheng kali. Te na ka liang jong nga ngam don ei ei, tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun ïa phi Bah Almar. Ba kumjuh ruh kato ka surok kaba la dep kren i mei ban leit nangne napoh, ban leit napoh NEHU shaduh shapoh NEIGRIHMS mo, ba kan ïaid lyngba ka Mawpat. Kato ruh ka dei kawei kaba i pa i ju kren bha ïa ngi ba i kwah ban leh ïa kato surok. Bad hynrei im pat shim, im shym ïoh ban pyndep shuh ïa kato surok namar ba i kham ïoh shuh ban long kum u nongmihkhmat. Te na ka liang jong nga ruh, na ka liang jong nga ruh nga kyrpad ïa kane ka cabinet kaba mynta jong u Doctor, jong u Conrad Sangma mo, ba kin shim ïa kane ka rai bad ba kin leh ei khnang ba kan lah ban pynsuk bad ïa ka ïaid lynti jong u paidbah hadien habud kein ba kan ym wanrah shuh ka jingdheng kali.